Kublai fi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Ha kalai phui terik ujimang arhajar artnriu Arngut ki Samla container baro to Meghalaya kila pentip shaka Khasi Student Union KSU Delhi Union ban pan jingerap kerke. Karkum ke jingetu jongki lawan rai ki sha Delhi da kabakular ba on penyo kam yaki ha kawai ka hotel. Nrai hadin bakila poi sha Delhi la kno bala Pynbor ki ban Rung ha ki kam khayimen karkum ke jingetu jongki ki Samla kentai. Haba kila kentat bande kumta ka kentai ke bawan ra ya kisha Delhi kala dawa bakin siu biang ya kepisa le jinglen bala penut na ka benta jongki. Bar kala kini ru ya ki mobile phone jongki kila keno ru ba om Shah ya ki ban mi na ketika jaka tat hadu bakin siu biang ya kepisa bala pelun ha ka jinglet jongki. Hadin baka KSU Delhi unit kala yo pediang ya kini ka jingya kerpat jingyeram mar kala pentip Shah ki pulit Delhi bar kala pan jingyeram naki. Ki pulit Delhi kala shim kya kini ka kam berkila labat bat ya ketika kentai na gabenta ke jeng to okit habala to okit ya ka kala kentai ya baro ke jeng Shah keno bala mudui persya ya ka kalau ong bakini ki Arngut ki Samla kentai kila wan hi da kaman sngo bhala jong Shah Delhi ban wat kam bat kala siu ya ka bailet bai wan jongki ban yarap ya ki ban yo kam kala kentai dru bakadon benta ha kenu ke jeng Pynbor la ne jeng temu ban penrung ya ki ha ka kam khayimen. Hadin ke jeng yalam jongki pulit Delhi la betha ketika kentai bagan penpai no eki mobile phone jongki teki Arngun. Hadin kata la IT no eki Samla kentai shaka jeng yada jeng yarap jongka KSU Delhi Union. Ha kini kapor kini ki Arngut kidang don hapo ke jeng yada jeng yarap jongka KSU Delhi Union la penbedru eki la jeng yarap ban penpoisung yaki shalayeng. Ki bahay yang hasam jongka way naki kila pa ikapisa ban siyo ika tiket lingsun jongka bad kalabu jeng temu banay pay no siya Meghalaya la siya ikasngi. Ka KSU Delhi unit kadang yay beteng ban pej bad yada ya kabhagam yad jongki Samla bakinong song na Meghalaya ki badon nilit siya sa siya bar jela ka sengga kentu ya baro ki nong wat kam bakin long ki bahusiar bah haba priang ya kinu ki jengkular kam na ki briu bamla ban shanya bad bakin penshisha bah ya ki jeng shisha jong kini ki jengkular siya banay siya ki bay pat ki jaka.